Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor menta kasngi. Ka khun hinyo trap National Awakening Movement kasing san perthai. Kumba hinyo tli kimat ba lapha ya ka jing a jimot sha ka expert committee halor ka reservation policy. Habakren sha kinong thok khubor uba Thomas Pasa. Ulapan pau kawai na kimat jing a jimot. Kadai halor ban pendam ya ka kentien autonomous state badon ha ka para benkong jong ka state reservation policy khat khandai spa nyo puar. Kumju ulak kadaw ba kabenta ka baar halor ka para benkong jong ka polisi ka reservation badai ban syem kat kum ka jingbun pat lani population jong ki jai ban riu badon ha ka jala Meghalaya. Badu ban like na ki jing sku phel jat ban riu la ai ya ki option banjit kawai na kini ai bakan longno da ka competitive ubawan hakmat unyo lani san 4% kandai yu khasi bat jantia. Pur point jangan reservation mon ketika jingba yang ini buat yo daru di hak apa berkata nak kalian ngajongi ngila I lightly kijing I jemut expert committee kapan dengkong yang ya no dekat population ya no population manu babon pat kini babon kita lada ka expert committee kaptre man le unta kabar pada abi berapa persen ngin ya khudlang bat kasih jantia daru ya berapa persen based on merits. Ila dangi le unta maintenance of administrative efficiency kumbara tho ka parawan jog SRP 1972 ngin bat dekaken. Ila dakim la ban le unta ru teng nakale ngajongi kumbang la ju yang na du skim penukang basan 4% ka riban wan no chong kasi jengkia na man gi pat mangi. Kini kidi lightly ki jing ai jemut ki jongi sa kani ka expert committee. Ki jing ai jemut hobede ko ni pasti reservation policy ki kita jing ai jemut ko bo kemarin jong kumbal apa ba ahi lembaga ni expert committee bela thar ke sarkar kila khot ya ka public opinion la ni ka views jong ki babon balang kuntu jong ka seng ban ai jemut alor ka ni ka amendment ni state resolution policy kan kala last year ka khat san tarik jong tau kanai tena kalian ka jongi na ka por Singapore na ju ai hina do ka lai koi trik ju prai mi arajar khat lai arajar kulai ila ka ai ka jingko sa government Henry kani pada kadi bakapan expert committee tinggal kumpoi officially ya kani ka city si expert committee but kumba seperti pajba ka ngidon kumba total hadu nyau tili ki jingai jumut sa kani ka expert committee ka benengkong ya ngila ajumut sa sarkar ba kadai ban delete no ya ka to ka kentin autonomous naka para one jangka SRP ka kani spa ni puar apa pada nilai jemut bang sarkar keribat hakam no kakum ke jembon pat dan kakum ke population kata kadai ke benukang ada kimlah ban le unta ban like ke jinga sutu bakla le ke jinga per je men riu ai kan long no ka kompetitif ya ka population borok ni pun baik wa bawan cakmat unyo mu lada kimlah kuntaru kumba dawa anak seng nado kasri benukang ba 100% dari berwan no show kasi jentia ti iwe ni kini kilai ti kita ke option gila ais di expert committee kabalai pada ni la ajimut syaka sarkar bahaka para tu jongka SRP ma ka kala don iwe benta boga tho ba kajing hakam ka di bendai bai da ka bodru ya kata administrative efficiency te nakalian ngajongi ai jumot kan bahkan don kata kajing maintain ya kata administrative efficiency kam dei bandon kata kajing carry forward ya ki posi of hair kumbala jumlong ah kini ki por adam de kata dulu kebentak wasau ke bang ila ai jumot cho government yang ba ya kani ka badai ka pha jong ki tribe ki badai bai jongi ki indigenous tribe jong ka state kam dei bandai sikiwi pada ki bamdei ki injinita do state ko mara long goro sikata ya benta jonggoro polisi ko ongba ki bamdei ki garu ki banang tang ya ban keren garu ki batip ya garu itu dusur garu kila ban sim bah ya kan ka benta jonggoro tin ogani dalam bang ya bat kani ka resolution dari bendei specifically tang ya ki indigenous tribe jongga state ko jongi ka ba adil pada ngila wanra ru ba kani ka state resolution policy kadai bantrikam habaro kisimi government offices department kadai bantrikam ru haki organized public sector bad haki wiki jaka kidi ban bud lut ya kani ka bha tungkam
Kenang ba katakanlah banyak kami jam Islamlah kan kampung. Kan next pada kejeng ajimut kejongi kalau ba ha ka SRP kat next pada kuar ngi ba katho baya ka ha ki pos ki bala ka district level. Ya ka prapu persen kam don chu ojeng pia kene ugaro kasi jontia ulak ban. Ya kun ba ya kene ha ka prapu persen ba. Tina kalian kejongi ngi ong bang ni ka don kata ka migration of tribe from one area, from their area to the area jo kiwai pada lembah kan ka provision pemerai sangai pi dan kini kisnong ki ba hab ko uput sam jo khasi jengkia ni la ya bon ba ki pai garo perlok ki jongi di namar bagi la yo kam hak district ba hab apa uput sam jo khasi hills jo khasi de kiwan buai snong kisa ti kan ka pensil no ya demografi kendian jong ka khasi jengtia yo le si pada la ka ya sa kun ni hakipor ki banwan kan sa don ka ji tungku le si ka banwan ra ka jing ma ba de kumbang nila ajimut pada government gong ba ya ka prapo persen ki pos ha ki district level ki ba don hapok garu hills dei banyo ki tong garu ukasi unum dei banyo shati but ya ka prapo persen ki pos ki balat ha ki district level ki ba hapok khasi jengtia pada dei banyo ki tong khasi jengtia kana bang don ka demarcation ba ka area demarcation kan don ikang bang kumbang ni ong ba ka jela ka jongi don ki tribe semua kimdei tang ki khasi di garur ki don kana ba kanum don ka jing ya soktu jela de ka jing fair chai bun riu la ki la ban pen bet ban demarcate de ni lenti le se kan don ka jing soktu na hak sistem ki por ki ban wan ru te ka bakado pada ni ajimut ya ka export committee ong ba ni tip ba ki don ki communities ki ba persya ya kene amendment ni kene ka SRP kumba la permi daga sarkar lembaga ke export committee na kata kadaung ni la ong ke export committee yo kandon kata ka daily tactics na ki kattu ka ne ki community tang ban pen slam ni ke kam to export committee te ngoka expert committee gri ban sim kya bai ni bat ibu ka jikarpa ke expert committee ba ya kan ni ka kam ka di ban pendep no mardo claim da sim important namar kumbang yo ya ka statement jong government ka statement jong expert committee kyang bakin hamlet iwe district by district ki hamlet sim jingmut lut tingong yo kan ni ka scam kaya kapor marbang itip kino ki individual kino ki NGO ki ba don ni ka capability ban ai jingmut halok ni ka social policy tengi ai jingmut ka expert committee dai ban don da deadline ban pedep no mar kan ni ketika jing angrut jong bon balang di bala kemilenti la bon hosna